India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ke India kala terting ke Pakistan haka jing yalang ba ke United Nation halor ke jing penseluar ki kampen trim haka hoput haka kerting jong ke jing yakun lai. Kidi khot ba mikmat ya ke India kila kam ba ke sarkar Islamabad ke dei ke ba arsa bat ke bom jupriang ya ke jing yakran seutu jing mun bat dei halor ke ne ba ke Pakistan ke peteng banlong ke thamme ki kampen trim hasitulup ke perthai. Haka jing ya tainya ha UN General Assembly Touch Community unong mikmat ke Pakistan Muhammad Jawal Aimal ulah kam bakito ki bayar thmai ya ke India ki dei ki riulai loit banyada yala ka khandeu ka syap na ka jing syakni haki wepan. Henry Nakaliang First Secretary ke India Urahu Puri ulah kentat mador halor kate ke jing kendo u Aimal da ka baong ka kam erang ke dei ka wei na ki kam Brunal ka Bashir Khaitam ka bapan Kenya ka hok ka manbriu. Kapan ia ka jinglong basniu ka jingle don bor ka jing bom la asha bat ka jing ting bat ki no ki dei ki basniu na ki basniu tam haka hok long briu man briu. Upuri ulah kren syai bet da ka ba ong ba ka Pakistan kale arsam bat ka long arsam bat kam ju kren syai bat ka ong ba ka ne kari ka dei ka thame ba ki kam pentrim bat na ka ne kari la thau boit kumno ban hiar thmai kwei pat kiri ka perthei ka bawan rai ka jing yap ai ki loi loi. Ula persyaru ia ke jing persyang ke Pakistan banyalam bakla ia ke international law badda ka ba ong bakat kum ka kendon ke UN kenthop ki ba penpau da ka sarkar Islamabad. Ka kren syai ba en om pediang kino ki rukom pentrim la ka dei haka kerteng kan yam sanhima ne haka bor perkhan. Kani ka jing kren u Aimal kalawan haka jing ya kren bat ka UN Special Rapporteur on Fundamental Freedom why countering terrorism. Ne ka jing kren halor ka hok lai loit bat ka jing ya kun persya erang.